kumno ka jingbam pediang yikitu ki ba pher ha ka dur ka dar ka khate no shi tengpor ki ba bun ki jing im ha ka ni kari bat ke ei ka ba lale banyarap te lakam ye ki ba kim ka jingmo jing perkhat kumjo ban khangla ya ki kamsni ki ba pinkela so pudung ya ki breu hapo ka than chte lamini let's say yo kitip ya bangi dai ki breu ba ha po India hari kalong ba ki maki kim kwa ban pedang ini ki kwa ban ong ba kini kim dai ki breu ba ha po India ri di foreigner na po China na po Mongolia na no re balai ki jongi kim file case da ki dan kum kita ki jeng sha leben mar balai la dalai police station tek sha sai lain dan bas ngap ba diki don ki biru bakeliru pendai banting o beli kiliang kita pidai ban don baik kata kajing man jing ngadi na Meghalaya ngadi na Shillong ko abantip susu ngan ya tu ipi kastorkar India pat kastorkar jala ki don lagi chong gi banta ba kin pej ba kini ki jingja kim dai banyai jana ko ko portion pat ya tepat di samla ki beren coba ka ki ban lek bah ki jipule ki kam ki di ban stand out nah ki ban kat ki je bener nang ba kita ki je bener ki hai kmat saya pun kita tidak samla la ni kita ki reu kmat ka jala ka jungi usamla pule na Tripura u Angel Chakma u langat ha ka jingsha thombor bashir khai ha Dehradun ha ka khandai tarik u no pra 8000 hadin kane u lakhla no namar ki jing mensaw ha ka wei ka hospital ha ka arphun riu tarik u no pra 8000 uni usamla bar saw snem karta ubadang hapadeng ke jing pule jong ke MBA ha ka wei ka school ba ha Uttarakhand but ubadai da ka jat ben riu lum Chakma ulamin saw jur hadin ba ulasha thombor ha ka kinhun ki runar balakno kren ben jat ben riu u Chakma u lakhla no namar ki jing mensaw ha ka wei ka hospital ha Dehradun kene jingja kalawan ra ya ke jing bitar ka ba sapriang hakeleng ka than chite lambi ngi hakaba usembut nong yalam ka Kongres ha ka Lok Sabha baru MP ka Assam u Gaurav Gogoi u Menteri Rangba ka Mizoram u Laldo Homa u Menteri Rangba ka Meghalaya u Conrad K Sangma lembat ki katu kat ni ki kinhun seng kila pinrem jur ya ka ni ke jingja bat ong ba ka dei ka kamrunar isi jat benriu ka Bashir Khai ha ka ni ka benta jong ka street talk ngin ngam khamjil liu habaya dei bat ka jingbam tip bha jong ki katu kat ni chaphang kari la jong ka jinglong jingman habaya dei bat ka jingsngan jong ki samla puli jongi hakija ka thor jong kari kumno ka jingbam pediang yikitu ki ba pher ha ka dur ka dar ka khate no shi tengpor ki ba bun ki jing im ha ka ni kari bat ka ei ka ba lale banyarap te lakam ye ki ba kim ka jingmu jing perkhat kumjo ban khangla ya ki kamsni ki bapin kala so pudung ya ki breu hapo ka than chte lamingi aling nya pet menta ningkong ning shap ning pediang subhasha ya ki nong yishim benta bat ki riu shang phang jongi menta ka episode ngai khuble ye ba Samuel Jirwa ibedai u chairman jong ka North East Students Organization lani ka NESO bat u president barim jong ka KSU Abna subharu ye ba walam kupar nongsit ibedai unong yalam uba jukmi ya kabha kamiat jong ki khasi ki basong basa New Delhi bat ki wei ki jaka bamarjan bat ilongru unong aibut barim bat nong yalam ke KSU Delhi unit bat khadu khatwairu ngapdiang subhaya ikong ilin wan khar ibedai I communications associate hapo Sora Mandala Foundation ibala jupuli teng Jabar Gejela ngapdiang subhaya pi bro langut cha ka program kan ka por Ningkong kini ke jingsha thombor isi jat benriu kamdi ke badang shen kamdi ke batmai ngila ju sngo bun snem menta ke jingja badang shen ya u Angel Chakmaru karegawai ne pa pen mau pi house nem 8000 khat saupat don sakwe ke jingja jong u ni dotanyam usamla wa dang arpho ka khandai snem karata na Arunachal Pradesh ke ju hi ke jingja ya uru kini kapin wandur leni kapin ken mau ba kini ki jingja ki syukut no kumto klem don kata justice kum ki katin pareng ko syukut no kumto kajing kili jong ai pi ba sam ning kong yo ke baja yo u Angel Chakma leni no lasai la shisngi hatu kita ru kin syukut no kumto ko mo pi ong pi mene ba kini ki jingja ki jana do mchwa kite ki jing shisha hi ba Kibriu jungi ki khna jungi khra pulina katha chti lammi ke kandu ya shibun ba ki jing abi police te po mainland India te bat ka jing
ki bobon ba ki kes mensyalai baklam man bentip ru baklam report ani baklam file ya FIR te ka jingja yung nido tania kapen kendit ya bor khoj ka jingsha penyap jong te ka juk asnam ru hin kan mau ka jingsha penyap ru jong uban ker pasa basta nang te na po Chiliang Rat nang te na po Janti Hills hapo Karangtaka usha penyap ka juk rukom hi tang na daw ba ya per ko rukom im ka dur jong u ka per korkom bam ka pher korkom krang ka pher tiki bai pat gi kies ki bon bha da du tiki por man chwa te ka jing perkhat jungi ka long ba ki brio hapo menan India ni wan nang ne na ka mongolite race ki brio hapo menan India kham tam po central India ki dei na po ki Aryan race te ka jing i jungi ka long ba ki brio hang te po central India kim su kwa ban priang ban ong ba kini ki mongolite race ki benang ki features ki baper ki kedur ka baper bakin ong bagi dei ka ju na ka ju ri na ka ju ta kari India bagi ong ti dei halor kan ia ba ka maybe ka lesi ka pelong ki ba kendon kata ka jing ngo shun ban ong bagi ni ki brio ki dei na ki bai pat kiri ti ki sami kini ki jing sha sen ki jing sha ben ki jing sha le ki kam balai lai pujat ki brio jungi hang the po menan India kham tam po central India. Bawan lam tu kwa yasngo na pina markat kum ka video na ukli nong yalam kati pramutha upradut di Burma wang ba khite kirunar kilasin kerteng yo angel dak ba khot yo chinki Chinese bat momo bat kilasho ladat yo hakarukom wa ishir khai li try pi ya kata kajing bamla ban pediang jung kibrio natan po mainland India te ni kong ni sam so ban ai khob le ya ka tidike baka penloy kan straight talk halor kan ka topik ka bam taksi barong ai khob le ya inong punya jung kan ka program kum jo ru i panelis ba samul jirwai bala long nong ilam ba khama khamat yangi kum jo i kong elin ha kan ka program ko bam taksi te shwa bangan poi sa kata ka phang ka pa phi kali tenga so ban pen sngoru ba tingkong ning sak so ban pen ramjur ya kan ka jing penyap la banong ka jing penyap dusmon ya u angel chakama hang te po deradun but so ban yang ada ni dawaro ba ka di bandan kata ka justice ka ba hok ba di ban ai bat ka di ban pen ngat ro haki kendon ki ba don kam ba de kum ka section chu bi NSS ye kini ki runar ki bale kini ki kam thombor ti ladangi phai ladangi ya sa kata ka jing bomla ban pediang jong ki brio ki badan hari thor ngila ban ong ba lada pipet kini ki jing ja kem dei ki batang mentah kum ong hi ba samuel mene ki jing ja ban ker pasa ka jing ja wat ding ya ki ja ban ki jongi kong walenda binong pedakan mau apo Rajasthan iba pule design hang te tu jing sa peniap ka jong iru bi ong ba ka jing sa peniap lama kadan karisal anggil hakatu ka hakini ki kendiat banai belada bagi bahayang ru wada ki dawai ka hok ki NCW ru ka dawa ba ka di bandan ka da ka CBI inquiry sapok ka Ministry of Home Affairs ndai kini suja ngai no tang siteng por te kum kini ki AKA ki badan bat ki yaija na ka por sa ka por ngila banong ba ka jing bam pediang hi jong ki mainland ngila banong kat kum ki studies ki ba commission da ki ICSSR ngila banong dan ka way ka definition ka baong Northeast Indian katin nang way ki Northeast Indian seemingly fit and India's imagination of a Chinese person bagi pet ini ki snow pair ki ia pair ba kadau ba he kane kajing le sing ala ban ong ba kajing bom la ban pediang kamdei shu tang ha bangi ong ba kita ki measures ki badai ki bala ban ong kita ki educational measures ki bangi ong nimdan hoi kita ki duna pelan ban penrung ha ki school le da feedback ka committee bala da MP bes barwa committee hang tu kala recommend ba ka di banrung ye ki Northeast Ethos hakini ki NCRT syllabus ba alangi pet ya ki NCRTs ye ki bapule ki NCRTs kumno 250 million plus ki students ki pule ndrai la fi pet pade hadian ka recommendation jong ka MP bes barwa nilap ba kita ki bapule kita ki ba ki kot ki bade bentar ka Northeast komentar ka Northeast India history people history and culture kata ka kot kamlong mandated kamlong compulsory ki kena ban pule kata ka de ko ka daw ba lesi ka ba lesi kena ki brio India ki long ignorant to makidon pade ki jengjaru ki bangilap wat haki premier institution
kumha NLU kadon ka recent case ka bagi khana ke jongi ki wan phai no ki pule ha law university to mod dorpe kadon ka racial angle ka ba ki bre wad ki no hikai ki page yang ki ong kini ki wan ka reserve category te kimla ban digest ya kata ban ong bagi khana jongi kin kio sakmat bar ngi pe ke Indian society at large kalong repressive haduk kata bala de ki page ki khana ke jongi ki pe ki kam tam ki khana kan thai ki jongi nama kaya ka friendly nature yang kita north east ada ki smile ada ki kran bhai ki bre ki long kum ki invite it's like an inviting personality ya kita ki bre te kum kini ki jingja le se kabalong shop ya kita ki mainland panong ba kita ki bre ki long friendly kita kan thai ki long upright lan ki stand out te kum kini ki jingja le se kadai kala ban ong ba kawai hi main li hi kadebe ke India and ang fi ka central government nakapor ka suppress ya ka history yang ka north east tingin sekren kampanya halor ka history ng north east dengan wan shi kong ilin kindiat namar ngala puli bangla tre sha New Delhi la khat san snem shimet hi ngam paju shem kita ki jingja te hak tu por pada por ga ja kan jingja beru nido ngadang non po New Delhi ru kata kapor don hatu kadon kata jing shepting kadon kata jing shepting nakaliang jongaru ngathai ki brig ba pulis phangu Angel Chakma ru kin sngo kum ju hi tamba mata 8,000 phun riu bling i yo kum kini ki jing ja namar kani ki jing isi nei kam de ka jing jaring khat kumut klasu thit lupa bun snem pimenjur bat nga kong ilin hoi kata tengar ngaso ya ban ong te kong do ngaso ai kerpat ba khot lam yang hang ni ka street talk ba ka don kam ba mo ka kum bagi ong ka the youth's point of view mo ke so ing ba la pulis baru ke bangi la experience mengiru te ha ning kong te ngate ong ba nga so kan ba kerpat ba apa ngadang puli te kim ngam da kemja than re hadok kat kita ki ba la jai ki ba ki wei pada dan higi komru ba pengadang puli hang te kiwan ki classmates kom tu kia keli ki ong pi de na te ngong ma ngadi nam Meghalaya mo ki ngadalong shocking ba ki keli ki ong kajengai kat no ka Meghalaya na India te ngalong kim dalong knowledgeable ba kin mo ba habak ngide na India hi te ngong ki ngong em kadibet ha India hi ki ong apa ju asno ngong em pilaban research kam de ka ba pin research ki te you ngasno ba kahap haka ki jakaru ha ki you ki jat beru ki community approach ngiru de ya kumang dari fi travel po New Delhi ni Bombay na Bangalore fi don kali nu na yeng si Jakarta Jakarta si college dengan trek subyang no but kumbangi bi haban sim ki metro ngi haban sim ki bus ngi haban song po ki auto ngam sngo bakan don shu kata ka jing singan mo kumu pilong ilin ru yang aru kam pa jujahiru yo piru kam pa jujahiru ngakwa pentim ni ba sam namar kini kyong stereotypes mo namar shivisin kli pi wan north east pinang manrai Pinang North East, Pinang Bantem. Don kibri bam nang manrai, don kibri bam nang Bantem ru umju. Te kemut ngi baki shudon no kata kajing le men le bangim tip shu ya laki jong no. We still Indians. Im tip shu ya laki jong, but kam tam e ka history. Kum ong i kong elin mentan. Ba ya kami haliar kim tip. Menchua le la le chabar de ki ong pidin e dong na Shalong. Kyong off from Ceylon. Kibon de na Ceylon Sri Lanka te kani ga de ga jing pin i ga jing long i gonoren ke jongki te henry ngi shani sipo not i si ba bangi pulie ngi tip i India bro hoi kena menta gin kedi chpang ki India ki tip lut Tamil Nadu ran hai ka Jammu Kashmir hai ka Gujarat hai ka Pink City jong ki India ka Blue City jong ki India Don pi ki bam tip ki mudder ka Tripura ka don sipo down south dia ngi nang dia not easy ki India ngi tip lut bor khoj every nuk an corner kan dong chro ki India ngi tip lut rimaki pada nang thena po mainan India ya kan not easy tip ti gombong i ba wala bane ba history ka geography jong not east hapo ini ki central board kamlong mandatory ki bakin haban puli te let's say kalau long ka way ni ki daw ba
kim tip sipang karjing don jong North East mdei tang yi brio mo rewat sarkar India ru dar fi pej ba kinu ki policy jong sarkar India kan pej tang ki bai ha na Kolkata shatai jawes ki egi policy ki bom ya ha bat ngi kan North East ru kin pen long bej bakan trikam mar balai baki klat bakan North East kadon rega North East kadon lagi jong pat ki jing ki je kendo ki bateng teng ki policy jong sarkar India ki laban ya ha be sipo mainland India re singi North East kami ha di sarkar India ru kam kan wawi kan North East kan wawi kan North East tang ha kapor kam hikinu jing bede bat ki boda de lareng ya keren sipang ki jingja sipang gini ki jingsha de don bor ki brio ki kena apa jong North East apa mainland India kejur nu po Delhi marbangi i kat kom ka report bami apa ka Lok Sabha tang ha ki lais nam no khat sao hadu khat nyo ki don hadu nyo spa tali nyo spa sau tali ki kes tang po Delhi ya ki jingja ki baja persya ki brio po North East sai ki wi ki state ki cakap kita tang ki khamduna ke jod do kadang silingo haba ke New Delhi la long no cosmopolitan mah pin syam lagi jaj beriu na keleng keri India tambah idang i ba kadang don hi kata ka kendia kata ka racism te kata ka report ka dei UI minister hapo Lok Sabha news pa south li ki kes adun inda linggo mengi osko ha ka padang south li lightly kisnam do arjar khat sa adu arjar khat nyo te kini di ki pen pau ba let's say yo kitip be bangi gidai ki beriu ba ha po India hari kalong ba ki maki kim kwa padang yingi ki kwa ban ong ba kini kim dei ki beriu ba ha po India hari di foreigner na po China na po Mongolia na we ba malam kendia nginya phasa ka benta jong ki school bat ki college ka ibi ki di ban le khnang bakin hikai ki khna la jong ban batai ki ba kayar kata ka North East kayar kata ka keri India kendia alor ka benta jong ki school la dang keren hi ya education kani ka long very broad ka long term measures kila nong no kila ban ki preventive measures ke banja hadin te kom haki school hi kila ban e ba ni kata so ka de ka point number 1 ke mengilai kran bane ya ke NCRT syllabus curriculum chicken NCRT ba ka de ban penlong mandatory ba ka even kan not is history mde tang ka history ka belong surface belong chulong factual gum to re ka diban ke central government chwa ning kong ka diban recognize ya acknowledge ya kata ka jinglong unique jo ka North East but ya kata kumno ke North East ru ka poi bat ka India long alakini states as coming bakin long ki kan long hapo ke India ya kata so ba ka central government ka diban acknowledge namar la de pai kan dia hakini ki pertai social media mata ndoan pareng nabar wan North East ukendit baki kanir ki dan India kini ki beriur ki dan India te kata ka we so ka penbu jingkli so central government so kan poch school kata bu jingkli central government ba ki dan em cannot is ki represent em ki India ba as a diverse nation kan man peni bagin ta nong not iban North East ki represent em sak partai ki India te ban poi pa ki school mentang idon kam ki curriculum ni ki khna idon kam even ka ki no hikai so haki premier institution findapet kidan ka harassment kadan ka mental harassment la manong recent case ke JNU ke bangila shim ka recent case apo NLU Himachal kibon ba ki case ki ba long recurring ba kini ki khna jong ki one reserve category te kini kina hikai kimla an padiang kata so ka ban change ka manual of training ya kino hikai so kadiban kino hikai ki ban pet so ki not is as equals namar kum ketu ka jingkla jong nido au jong angel menta hadu swabon klat wong I am an Indian pa di bon sutu ba kadon kata ka constitutional governance failure la daw hab lumno no nong song hab ong hab assert yele de kata ka nationality as a form of defense di bon sutu ya kata so ka de ka ba let's say namong shot tang school kini di long term measures ndaki immediate measures kala bandai haka police reforms ka manual jeng police training ka de ban change number balai la daki North East pinda pe case ki badai ya ki khasi jeng ilai ki duna ba ban ang bikin file FIR ken complain ho ngi dan ki sections ka SC/ST Prevention of Atrocity Act 1989 ngidon haki kini ki an pera po be de ba BNSS ndai balai ki jongi kim file case
lada kidan kum kita ki jeng syak leben mar balai lada le police station teng syak sai lain dan bas ngap kidan ki case ki ba ngiasim min suaro even ki trafficking case ke waktu baja 2022 banga represent he po sakit court te kataru ni hap penbori ki police hang the po Delhi ban ong ba this is a crime against the state you have to fight you have to take sumoto of the case kita kan minta ni kran police reform ki training police reform ki haki school ki dibendan ki exchange program ngila banong but ki not is kada bandan kata ka kita curriculum ki ba ki kena ki diben tips pang not is kita ban sensitize kani pada ke long term measures tang ba la da pipet pada la da kamdon hi pada ki noi kai ro kimpe ingi as equals te kembut ki kena lele te kan no te kata ka diben Kong ilin kani ka jingja ne ka pen pauru ya ka jinglong basisha jong ka jingsingan ki samla puli ha ka jela ban ko an kli phi namar phila ju puli shabari le deru hatu ngan kli kani jing kli namar ngam kwa ki bri kin panik kamut bang mi pa kim pha shu ki khun malik puli le ni malik tre shabar hatu ngi dei ban panik ngi dim sep ding na ban puli shabar tang na kadaw iwe arngut e ibam tip shapang kanot east tang na kadaw iwe arngut e ibam tip shapang kami Meghalaya ka don sa ka Nagaland ka don sa ka Tripura ka don sa te ko ban ong firstly ba hindi banting namar ong hang ngaru pa ba ngamut ban decide ban pili mo sabar ngaru pa ba ngala bang mut ban pilis deling gadon hi kata ka jingting mo ba haki news haki iba la jios no pade ngaperkhat balingin shu ya don ba ka jingting mo ni haban haya ka jing puli jingi ya ka bangin tre ka itingi haban le te ma ko ban ong ding ba phimde ban ya ting ba phide bit ban long proud ba phiwan ne ba deki don ki beri ba keliru phimde ban ting o beli kili nga kumta phide ban don ba ka to ka jinglong man jinglong em ngade na Meghalaya ngade na Shillong pi ko ban tip shisho ngan ya thu phi phimde te ban don kata na ma da phi present yel de ba phidon confidence ba philong proud mo phide ne kumta ki beri ru ki stunat ken namar kidon gibriu ki classmate nga kin kili bon ki kili pide na kumta nga kran bet ka jing shai kin ba nga de nang ta ti de pikwa kili issue nga ni thu pide ban don bitte kata ka confidence ba phimde ban ting pide ban yai be chakmat phimde ban smurit ni li pide ban don bet kata ka jing mindset kin ba em ki ban saja ngan sala ban try ban divert ka situation pada phinde bandan bitte kata ban long confident ba tang nakidaw kita phinde kin ban sangi no ban phinde ya chakma ti hatu ko phidang puli sabar hatu kumi kin thai bri ma kli phi hatu hidon kata jing septing kin dia kata insecurity feeling kata kadon bet being honest dangal si iru em ngara bet pepper spray ba kum tama safety ndai tang ba ta bri not is badi kan thairu hablong hiam hab prevent kita ki situations kumta tinga kata tinga ting bet pada ngahaban penslur yala dia ba namar de ki bri bating kila ban yon hunto kila ban exploit ne ban use that ka fear te jigi te ngaru ngam pen ting than kan yali ban ong pen bo jing mot than ba oh yo ka jai em nga ya beng ong ngahaban long confident ngahaban le namar ba haying kintiang em o phim dio ja yu te kom ta kin de ban long slur bet kin te ngadu bangala police te kata ka jing slur ka jing long confident kala kham chur shu kin namar ba ban yarap yele jong rute ba kitum ken tron kin te ba sam chwa kan ki interview yo banyak kram katu kan ki bri ba research bingile kidon ki basngo pat ba ni na kan ka thang ki khamlong khlut khle te kamut dadon kanu ko altercation da kadon kanu ka ijing ja barit ru ngin pen he be te hatu kata kala ban long ka wei na ki daw let's say phi kum ki no kum ki riulo ni ki tribal mo ngi don kata ka jing so sarong ela ka jong but ngi dei ban long hiru kum ta ngim dei ban ong bangin su penret ngin su kat bo ong ki brio ong ben tama kanu ka jaka ru ngang agree phi kanu ka jaka bakan long two regional
ngin long tang para khasi ru kam nom poi she tang para asamis ru kam nom poi she te kenu jaka balong tu regional kata ka progress ni finumi i hiru seno ru em ka jingbot bolong ba ting gem ailat ikiwe brio pada ba ken keren benjingi mar bangi i ba kiwe cai brio ting haba kisuk thu bomlong da keren ben da le ben mana kisap rengi ka rukom perkhat ka rukom perdan jengi kum kiriulung ni kita tribal gimlong ta ke ai badi ban ong em yong bi em ke ai bangin pen e ngi pen e ba ngim tip da ngin men saw mangi le ngin yap mangi re kata de ka rukom long tenrai ke jengi bangim la ban ong kum noru tian re haju aporu ki brio hang the po menan India beli ki persya ye ki brio jengi beli pulie dan ni batris the kalong ba khap ban su thu ba ngi ngim dei ka jing mai ki ngi ngim dei ka threat ki kum bolong ki brio na po ki immigrant semua ki ba wan India ni Bangladesh ki long ka threat ngi mar balai ba ki kini ya ka khai ka pateng jongi ki kini ya ka khando ka siap jongi ki kini ya lakam sensyar jongi te bat ki pen kelaru ya kata demografi jong ka caka jongi ringi nang ni napon on i sabangi de po menan India ngim de ka threat ki kum tan mar balai bangi duna indan iwai arwot te kai ba pelong ki bada bakin long persya ingi kata ka di ka wai ka ba ka de ka kom perkhat ka jong ki lese kala ban long ru ba ki brio na sethi ling ba ki sarkar ne ki seng jong ki wai ki pedrung kata ka kom perkhat ki bom de ban aila ni ki brio nang ni na po than stila mi ngi bro ko wai bakin wan sini po India bakin yo i kita ki jing pulie ni ki kam bakin trace ni po menan India bawalam tamu chetip lang ni hadu kan do kolong marfil adan che Delhi hadu kan do kolong ka bajwat ni ka basuk bangin form ya ka wai ka sel hapo jong ketenat pulit mo ban pe halor gini ki cases athrai kata hi ka bangi la ju ajing bot ya ka sarkar ro ke limba social welfare department tu gelor ke jingja ke trafficking case nang ta ki jing sha scam ke bre jungi haki kam ki jam ti ngasgo kadan kam la dan kam sibot ne kam tam ya ka jala ke jungi bangin ong bangin dan la ka jong ka sel ka bape ye ki bre ke badan sabar nambar ba pi ki bre ke jungi ki long ki hesitate ru ban le chakaan kata de ngila lap la khamat la da katu jingja man hak ni hanakpur first hand hi bangya deal ke tu case yang itu kong ta file nak dak case against kita ki abuse fin i ka ti kala man saw ka met kala man saw tamba pe ke jinglong ji bru jing long kim tre ban file case nomor ba kata hi ke bang ong fi mane ka reform hapo ha bor khoi ka state police ka di bandon dak direction to Ministry of Home Affairs kata ka di ban rung but kini ki khamtam habai de ka jala ka jongi pade ki bon e ki breu let's say kilet la kalet hi dapat kikis ke baca Bangalore fin dapat hapo Maharashtra hapo lemang ada national volunteers ni yo jing tip ba Maharashtra ikna prasnam kena isnam kisah ashram kinaki no pendong ne kithanwan ne kithan keleng ke Meghalaya kisah ki ashram but ngimtip ke schooling ayu ke baki yo chethe pi kadon kata ka push factor nang ne but kadon kata ka pull factor nang the pengimtip ki agenda jongno ki ideology jongno ki bami hakum kini ki poro tinggal semua kadon kam ya ka social welfare department ka ban kit kia ka ban track let's say kamla ban long mandatory kula ban affect ya fundamental rights ndre ka di bandon kata ka ban pet ka sel police department social welfare department what ki minor ya kini ki minor children iki kan thai ka balik police bar iki trafficking case bangan ong pi ki jing ja ki trafficking case le kala long tai ka imah kan network kan ka yo kebaya sabar ti kata hi ni ngasngau bangi don kam dei ke bamla kade ke bala banle la ka la ban chnai ka anti narcotic sel li kita kini sel ba per rei kan ni rukla ni ka kala sarkar jela kong ilin pa fridang pulis sabara tu fi jios no bihidon ki takiseng bhalang ne ki women's help group le ne kiseng nang ni hiban yarap try ya ki brio na north east fi jios no Hai ki bon ki sha mostly sha Delhi University ki bon gitu te ha naso ba ki don kam hai kom gitu ki women cell ne ki north east cell ma ba de doni ki baja ha college ne ha ki kum ta ma ha college te ngila ban le ja gitu
ban itu iki beja ini ba te karya ba don kata ka support kan ba ngim ya don nomor ba ki don kita ki video bala ban yarap lemi te berhadu kan do kata ka awareness ke don basam ban sapriang ban ong ki video shop ki mi na jalala jong ba de pishem jing kum kini pi phai shangi pi phai shate hadu kan do dan kata ka awareness ka perthai social media mentang atrai liasi kala khamdan kani ka jing tip jing nang jing brio la ragi shem jing chenu ban phai ri kom ong ba walam ba kini ki jing arab ki brio la kalong hadali na haderadun na po bangalore na po maharashtra po mumbai kalong kami hi na ki ken hun seng kamri ling ba ka sarkar te kini ken hun seng ki don berki arab ki brio ba shem jing amri tang ki nu ki kam bagi sha manyon bet ri kini nu jing ba ye kan do ki seng ki don ki ban pej ban yarap ki henry ha cukup pon ba walam ba kini ki seng ki kam khlan bor lada ka don ka jing yarap ka backing jong sarkar kan ding ba ki sel ki bolong badan ka authority kan jong sarkar tinga sko ba lada ka sarkar kalong simkhya kini ki kam la trai ka kompong ba walam ba kindon kini ki sel ki ban pej ye ki jing jing ki brio ki badan chabar jong jala kan ki bateri lani ki bapuli kan kata idon ne me kata ka anti racial law hapo India anti racial law kad gumjing tip ampadon regedon tang tu ka prevention of atrocities act against the SCST 1999 pila amen how arajar kat son tian rei hadu menta te ka anti racial law po India kampadon ko ben benrap kan dia halor ke ibi bahasa me hadu kan nu kadon kam ingi bengin don no ya kata ka anti racial law TV kani dangi kran ke anti racial law nadu arjar khat sa mentala khat wisnam la form ni ka MP bas barwa committee tika recommendation hakni ka committee ka recommend ka MHA ba kadi ban form ki special police unit hakni ki states ki badan ki pockets haki states ki badan ki north east ki brewna state highlam ini but kini hi ki kadon kam state government ya ka central government kan I direction markom pementang ila ban chamba kadon ka special police unit north east region Port Delhi but ingi kidon ki calling number kum 1093 utaw bang ila ban call Port Delhi andre ku states pan ngimla te kita hi ladang ipet pada ke anti racial law tamba on legal recommendation pada hadu menta ka sarkar kadang snap ka recommend ban insert ya ka article section 153C bat 509A ka IPC kepada minta ke BNSS ndrai hadu mentahi kampat simkhya te pini ba ka don kata ka jing kensting naka sarkar India halabai de baki mde tangka ka ndrai wada ki issue su jong ki north east jong lada fipet lada fin ong ba ka don kata ka promotion of Hindi na po central government ndrai ka acknowledgement pada ban pendrong ya tin kasih hang te ichriul kamda PI kata kita measures ki ba let's say kebalaban kalau ko ba isolate ini pi suppress ya ka history ke jongi te pi suppress ke demand ke jongi kata kan ke bangi ni kwa ban bu jikli sarkar India ba kini ki policies ki ba kawan ra alis pet lang phai lang sangi kong ili ngila bandon ya kita ki ngila bandon ya kita ki awareness tang ba kumi samla kwa banyo ngone phi bat kat kum ke jing smu thu ko jong phi ban pin kalapat ya kajing kim jing mut ka mentality jong kibrio ko long ka ba palat kunu PE bat kunu ngila ban le ban pin kalai ka mentality jong kibrio aning kong do te kadi ba nadu por kadi bin nadu na ying hi mo ba yathu ken ni ki na nadu dang ret to ne ai ban yathu ki ba ngia de lut ya hakaju ka country te ba ngide ban ya respect iwe nad kadibit rutit na do padang rite namar ba pabangadong police te am kiknaan namar ka debit ka bringing haying juki kumno kita namar ba bunsin la don jinja ba kikna ru ki kumta ma ki ben dai pia halen tiru ki ben ki le he kumta ken ka debit na do rutit na do padang rit te also haki school semua haki school seru ba pen hikai ba don kita ki 7 states northeastern states
pen kamyar kin ka awareness about the different states hang tu jingi but also ba dadan de jingjayu kum ba jaya ya angel but itai nido ba dadan kum gitu ki jingja phidi banyarap overall ni dei ki brio ni habanyarap yu yu da phie de na Delhi ne de phide na Shillong na phide banyarap yu yu phi ba ja ke ba phir so thu ba na la jor o kam de re phide banying to phide banyarap phide ban insert Delhi in terms ba phi so thu ba someone is in danger phide ban dan lang te ban yarap human to human ni kum ta hai Right. Basam kitu ki basake meru ki yo jamin no tang hadin katu kat nipor kata ke ban ai justice ya kiru kalong kan penslam pat ki snem hatu PE kata kum kawin ki jing ero pi ga kata kam ong phi mo akan mau ka kies jong nido tania warjar khat sa haba ka police department lei ka police station hatu ka por lei tang ban register ki FIR kam tre hai ti por ti ban men ka ne nga i ka wei ka statement jong he pulit nang ten po deradun wong ba ka ne ka jing yap jong angel chakama ka jing show edan kerkom batai jong u insinuate ba kam dei phang balong risel re di tang ka jing ya bu ai samla ya keluar para samla ti hen re ka ju ka poru ka pen perkhat pan ingi ka long ba lada dan ka ta ka jing show edan bu sholong kum tu kum no un sha dung hadu kan fusin ni kin yo katari la da kam dei bagi la perkhat rupa bende kin no kam bas ni wei bri ban sutak rupa ka dagar katari po pala adam dan kono kono ka jing perkhat bende bas ni tikini ki statement jong ni he pulit ka reflect la ne ka pen paw ya ko kom perkhat ka jong ki ba kini ki brio hakado kodur ban yarap ki brio lo jong la te ki long kana ibu bakalaru bat kum no pat ban pen sting ki ni ka kies taka boong ba kamdan kono bade sipang taka isi jai benrio re ka ditang ka jing show edan ka jing ya songsit te de halor kata kala banlong ba ki pulit ki pen sting no ki section ki jongki bar kini ki brio ki slaban yo jamin te kani ga de ka pen paw ya kata ka kom perkhat ka jongki ba haduk menta arajar arfusan men kani baja par haduk menta arajar arfan rio kor kom perkhat nang thet po mainan dia pilong ki khana ambong i kong aidin ne ki balik puli ki samla ne ki nong hikai ne ki he pulit ki brabat karang jung ki SP karang long hi kumju kor kom perkhat ke jung ki nomor ba ki ba ngi ni ki brio ki ba pher ki ba wan na ka wei pat gari ka ba ngi kum kanot isu ngim dinai ba ngirung kata ka jing long jeng hap jung i po India ro ka wei pat ki isu ba ini taya ka wei pat ka por ban makiru kim ikwa ban pedang ba ka north east ka dei pat ke India te ka ni hi ka dei e ka ba lesi hadian habot kon ra ki jing e ya ka ri India hi bor ka wei ban pa ka jing le jung ki ka long ba kanang pencinga su kita ka jing sngo ko jungi ngin ong ba ngi dei ka ju ri bar ke India kita pencinga su te kini ki lesi hadian habot ki samlai barang khe kita ban perkhat ka wei pat ka lenti ka balong betul dengan baik. Saya bangun ciba wala mo kan kliswa ili na mana perkhat buon pagi kena buon polis sa Shillong kide nif ne IIM kidong biasa amarjan ru kiwan yang arbaje lai baje ngam jios no kata jing complain jo kitine ene bakin ong ba ngim smo shngan la ne po jaka jo phi dan ki perlok ki pendang polis ni ki ba snow shngan be sini kim snow bi dan shi snow be kadi kani kadi jong hi ngiwan kan no baje ngile kan no baje ka por ka biang be phi phong ka be phi mon ni biang be ngadan ki classmate jang ma ba puli lang ti ki miki kistanat ba ki ong mikili ki bun ba ya ong bangi kwa ban puli ban tre sini selong namar ka ki brio ki kumta ma ba ka mindset jungiru ka kamlong much better kam safer ma te ki shit ong bet ning stanat ba te ki dan kini ki bang puli lang stisha Delhi ba ki ong ki kwa banun kai ken sha shakari jingi te ong ki wan kai mo ti ki la wan kai kila stanat bah kila ong bet nganuan biang tanganuan biang seni selong nomor ani ki brio ki bah ki ka jakar jing stanat ka quality jang overall ken mo ki ong ngada stanat bah sisa te ngong ki da
ngakwa ba bun brim ba na siya Delhi ne siya ba kin kamlang more open minded kuma pisia namar ba ho ni khot i pisia banyawan kai sini ban jungo kai ka rijungi mo pidi ban ni ikin ba we have so much to give we have so much the kamta mo just small efforts kin ba pinya one ban typical culture jingi kibriu jingi the pil tang ban chuan tang ban jonga kai sini pilas ite kata tisha banyo sngo yi kijing kren pun kono kwan klishoi ba wanlam kei ba im lang sa lang kei ba ka sarkar la kadai ka sarkar pedeng lini ka sarkar jela kadai ban ka hab ban le mardor ban banyadaya yo ka hok ka jongi ban te la kam yo kungini kijing pi sho bang poi sa ka sarkar aso bet subu metala da jagum gini kijing ja Pangalik pertah te hapo jantar mantara bang ne New Delhi bang ngadi nong India kam soi hap so nyop santlik snap laya te menta bangalit pertah kata nomor constitution kala garanti lupa gi rights kejong te bang danglik pertah yang mentah nyop san snap bang ngadi nong India te kata ke bom la pediang rai ka badan kam hi ya ka sarkar pedeng kadai shwa bakan acknowledge ya kata history kejong kumno ngilong nong India kata so kadai ke banding kong do ke ba pi hab ban long truthful ya history kenang bangiru pinu kat ba fidang suppress kata fidang isolate ini te habai de ber sarkar jelah ini ki jingja kilong recurring nak port kopor aso ba ki chief minister jong not is bro khat ki di bandan aku ke platform ba ki di ban wanra some solution ya kini ke issue ya kini ke jingja nak port kopor kamtam ha kabai dei bat kini ki kena pulih ki ba let's hope bakani ka one northeast platform kala ban wanra ya kita kijing kelama ngintip mo ya kata kajing ya ketiki let's see kini issue ki 1M hang de ti kata hi ki dei ki ban ra so hi kini issue te lang let's say begini kin so try but kin chimi kini issue by day but cannot is Basam closing comments na kalian Rupi. Kawai kalong hi ba kembakran i Aileen mendengar an bani kaju hi ba ki kena jungi dan ki kena puli dan ki beri baterai dan ki haban baterai snu ki benta jong ri India kimdi bandan ka jing septing kimdi bandan ka jing sngo tieng namar ba ngilek da ka hok ngimdei ki lek kum ki nongtu mengin rongtu chagawi par kiri ringi dei ban trei hok ka jongi ban ngidi ban so sarong ru ila ka jong kata ka snap bekerpang ka jongi ngimdei ban ong bang itieng ngin ya longno kum ka kamilian bangin ya but no iki balong maki khna bangin lan ita ki jingsha jing terhane de ki jingsha ben de ki jingsha nyon ben ringi dei ban bat bet la ka jong ka snap bekerpang jongi identity jongi akalong ka tien ka thali kariam ke bet kau kom long rukom bet rukom im ke jongi ke brok terai te bat ka juk poru kalong ba kombong ba walam ba ka sarkar India bat ka sarkar jala ki dan lagi jongi benta bakin pet bakini ki jingja kimdei banyai jana ko ka por sui pat ki ai kita ki lenti ki senjam ka ban sim ka sarkar jala ka dan lagi jongi senjam ka ban sim ka sarkar India ka dan lagi jong senjam ka ban sim tiền rê là đây kini ki yai ja na ko ka por se wai pat ngai i ba ka lenti kan dong ko pa e ba le se ka wi ka si ka la ban don ru ki jing ja ki bom ya sutanat ki bom ya kwa ban ja re da ka sarkar India ba sarkar jala kim shim ni sin jam ki ba kerke te ngai i ba ka ta ka future kan long bleak ado kata Bawalam izin keren penkut na kalian Jopi ti nakaleng jonga hi ngasu nga karpat ki samla ki badan sabar ba ki di ban le bah ki jimpule ki kam ki bagi di ban stand out na ki bai pat ki jai ban reu kanang ba kita ki jai ban reu ki phai khmat sa kum kita ki jai samla la ni kita ki reu pau khmat na ka jala ka jungi bat kum ju ru nga yo we kita ki intellectuals ki badan hakaleng ka kajala kita ki balong kum ka kenja movement la ni intellectual solidarity movement but ki breu chate ka than lam ngi bikin ya don benta bikin pensngau lam ye ki pat ba la ni ki breu ki jala ka joki ba ngiru ni dei ni don hang ni but ka India ka di ba knowledge ka ta ka diversity
kaba dan apo kari ke jongka komplisipun. Kong Ilin. Te ko ban ong ba phim di bandon ya kata ka jinglong siap tiang mo. Phi da ke iba phikwa ban ki banyak chakman. Phim di ban da ka jing tiang da ka ike. Phi di ban don ba ha jing lajong ba ngalet ya ka kam ka bahok. Nga tristam nga bentay ya lajong ba ya halayang. Di ban dadan ki iba ya keliru phim di bandon kata ka jing tiang. Pidi ban keren bet kata jing sarong mah kumta ba dadan ki iba jaru tu yarablan pi iru yarablan ta nama da piadan lang pi lang ki tu di ban yadan ya long dan ya delang mah de kumta Kubli Kong Ilin. Te hakapukut ngakwa ban bu ya kani kawai ke jingmut Kejingbun beriu jong kathan cite lamingi kayar kumju kumbalong lem ha karihi barok kawai. Bat ke kebalong mar khongpong ya kejing perkhat jong kibabun barok ngimlong kumju. Bat wat la kani kapang kalong kaba sngukhya hadu kata-kata bat kaba hap ban pikir ha nrei kam dei pat banwanra ya kejing septing ne kejing khuslai jingmut. Tangba nyimdei man klet ba u Angel Chakma u layap om tangkum ulanot riu shimet namar kejing sha thombor henrei kum kamat pedeng hapo kaditi sensyar kaba kejing bam singan kapen pau ya kijing telot hapedeng ki hok bala tho bat kejing yada bala pentrekam sa shisin pat ngakwa banai khuble ya borok ki nang ishim mata ki jongi iba Samuel Jirwa iba walam ko par nongsit bat ikong Elin wan kharu kumjo bangai khuble ya phi ki nong pe ki jongi hadungin diken dopat aku ke episode lesibun